Hadien katto katne snem, ka jinghiar ha ki kam jngohkai kaba dei ha ka shnong Syntung, kaba dei naduh u snem 2019 ter ter. Kumta ha katei ka shnong ki la pynpaw ïa ka jingkmen ha kaba ki la ïoh ïa ka jingmyntoi mynta u snem kaba ka la kiew ha ka kam jngohkai. U Bah Robert John Pale, uba dei u sordar jong katei ka shnong, u la ïathuh ba ka kam jngohkai hapoh ka shnong Syntung ka la kham kiew bha mynta bad kaba kham bun briew ka dei naduh u bnai Risaw shaneng. Jia, ngan jingthut ïa katu kane, hynrei kumba ka long mynta ka dei kam don ei shuh, ka la ïaid, ka la bit la biang hi, kumjuh hi ka la ïaid. Te ha ki shisngi kumno ki jingwan ki tourist, kumno ka ai kam ïa ki nongshong shnong shitu? Ha ki shisngi ka don la ka jong ka jong sngi, don kiba wan da ki hajar, don kiba wan da ki spah, kita. Te ka hynrei ka kumba ka long namar ba sha ngi sha phi ka ïaid ha naduh October shane. Shuwa October te pyrliew kam da ïaid la. Ka long tlot hi tourism. Kaei ka daw kam ïaid pyrliew? Namar ba tharai kim lait chuti kine ki, namar ki wan tang ki local. Kiwei kiwei te kim ai. Ha jingïoh lap jong phi kum u sordar, phi i kumno ka tourism ka ai kam, ka ïarap ïa ki briew na shitu ka ïoh kot? Ka jingïohi jong nga kum u sordar namar ngi don kawei ka skul kaba ngi sem na ka liang ka shnong, kaba haduh mynta ngi siew ïa na ka shnong. Te ka jingmih na kane ka tourism jong ngi, ngi siew ïa ki nonghikai jong kata ka skul. Te ka long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu shibun na ka bynta ka jong ngi kum ka shnong thaw, ngi kyrpad ruh ba kane ka liang ka department kan peit, kan khmih, ba kan kham promote shuh shuh ïa ka tourism jong ngi. Te ka skul shnong ma kaba pat ithuh da ka sorkar, ngi shu siew hi ki bainong jong ngi kai. Mynta ngi la ïoh ïa ka affiliation. Te ha ka jinglap jong phi kaei ka jingdonkam ba ka thaiñ Syntung ka donkam shuh ka sorkar ka lane ei ei khnang ban pynbha shuh shuh ïa ka tourism? Kaei ka jingduna? Ka jingduna kawei ka dei surok. Kaba nyngkong eh ka dei surok namar ba haduh mynta naduh Mawkynrew Sharum ka sniew surok. Te sa kawei pat de ba da long kaba lah ngi kwah hi ba kan nang kham biang shuh ïa ki footpath kine kitai. Khoit ïa ki tourism. Kane ka skul mynno ba ki ong ki teka sdang kane ka skul snem katno? Ka skul ka sdang 2015. San. Ba shah khang te ka ktah shibun na ka bynta ka jong ngi ha ka ïadei bad ka khamtam ha ka jingïoh ka tourism. Kaba na ka liang ka skul ruh ngi shem jingeh bha namar ngi hap shu synñiang na ki longïing. Te kane ka wan ka ktah shibun na ka bynta ka jong ngi ki shnong ha ka jingïadei bad kane ka skul. Ngi la pyrkhat lehse kan jah noh. Hynrei kumba ka long mynta pat de namar ba hoi ki tourism ki la sdang bun biang, kumba ong naduh ba wan u Chief Minister mynta kane u snem ar, mynta hi u snem 2024. Te ka long ka jingkyrkhu hi na ka bynta ka jong ngi.